Kakinro Mela Adventure Training Center and Ecotourism Mauranglang mentakas ngi hakah nyauterik urampang arhajar arpulai kila yo ban ajeng hikai ki samla puli NCC jaga sengap EM College Maukurwan nakabenta kumno ban ajeng rap ikibrio ki bamansau batru nakabenta ki kam jengok kai pertai bat ban tip ru kumno ban kiwi ki luom ki riat ki ram bat ki weida Hakani ka sngi ka long shisha ka jingman toy shibuani ki samla puli jang ke NCC Snaps EM College ki bela sha ai jing hikai na uba pile star nong siet but kakin hun ka Southwest Khasi Hills District Rock Climbing and Mountaineering Association Hakinro Mala Adventure Training Center and Ecotourism Mauranglang Southwest Khasi Hills District Hakani ka sngi na Lord uba pile star nong siet President jang ka Southwest Khasi Hills District Rock Climbing and Mountaineering Association Hakajing dan langru uba pen kemen lang pingrum ubade associate NCC officer jangka NCC Snaps EM College haringkat ki samla puli jangka NCC Snaps EM College Southwest Khasi Hills District. Posisi ni kiat ai katanya nakaliang jungi kasus asosian ni sinai kani ka jaka kam de tang nakabanta bangin suan ban jungok kai hanrei kidon ru kijing hikai kiba yade rengkat bat adventure nang ta kidon ru kijing hikai kiba long ki kenja rescue ya kibrio ti kita ki benta ki bangi ngi le ya kani kolong ba kam de ya tang nang ta ka jaka pet kai re ka de ru ka jaka training ha ka we de rengkat bat ki we ki kurs benang pentebit shu ni ti kam de ka ban syukut tang hang ni na kam ta kini ki training juga ka adventure nei re ngila ban peteng pan da ka ba ngi ru ngi don la ka asian ban ya rap ya phi ban pen poi seki taki training jong ki institute jong ka national institute mo ki babun ki institute ki ba don hadu ki badon kini ki north east ru ki don hadu atali nang ta kumsha jammu nang ta sha uttarakhand kita ru ki de ki nang ta sha shimla kita ru ki de ki institute ki bangi ngila ye itu ba khnang ba kita ki bru ki ba kwa ban pentbit shu kila ban lek sedu kita kam dei ban ong ban syukur tang hang ne ha jaka jongi nakaliang jongi ngidon ru ka benta ya ka ban kentiu ki samla ka dong ka than ka jongi bagani ka kam ka jongi kam dei tang na ka benta ban mentoi yang isimet re ka long kalat ai kam ai jam ru na ka benta ki wei pan ki balong ka be de rengkat bat ki fus ru ka kam ka kus ka jongi ka de ka wei na ka benta ka kin kini yo kami jam namar bakani ka training kaya hab habat ki force ti habi de rengkat bat ka tourism road kade kajing mentoi bhai ki samla namar ba habangi ai training ni ngi hikai kumnu ban ga ki tourist ti kan long kajing mentoi kajing ai kam ki samla ki jongi jing hikai kelong ba ka benengkong kani ka fase ki bangila dem nang ta kabaar kabangin le se kata ka rock kabade bar rock climbing katuka rappling bat jammering kitur kide na benta ban rescue hi nang ta ngin sale ru yu new zipline hang ni new zipline ru ude na ka benta cross na ki ba ani kuno bangin cross kita ki luhu ki riat ki ram ban rescue ki bro ti kita ru kide kini ki bangin le menta ki ju hi bangin la ban rescue ki bro nga so baru lada kidon ki wei pat ki kenja asosian lani ki rushmet ki bakwa ban tips phang kata ka ban ai kini ki training ki kenja adventure lani kinu ki ban tips phang kini ki bede rengkat bat kani kurkum kiu ki riat ki ram tikin so bhai ka kila ban ya kendu yanga kila ban pan number phone nanga kila ban pan number phone ki perlok kru kila ban yo namar ngiru hangning ya pli bijman kasni henrei ki program ki bangi de ban le kolong bangi hapan keleng yu i ba kani ka kam tourist guide ka kalayat ba tingiru mentangi ngi kwa ba lakum nukum ki samla jong ka dong ka than ka jongi nang ne na district jongi kin kiu she kata ka banta namar kibun hi ki jaka ki ba ngi hapan ya lami kita ki tourist ki ba ban le hakani ka por kolong ba ngakwa ban anuksa ku mengaru bala dep ki training
ngala banyalami taki turis lada ki kwa ban gaj ki bat ki bun ki jaka ke bangatip ke bangayalam ki te habangayalam ki kan long ba maki ru ki hab ban siu yingi kata ka bai let ke jongi ke bangi haban gaj ki ka bai de rekat padial diru ngapan pau kum ka jimpen itu ba kum ubriu nang ni na southwest jongi ngade we na ki national climbers juga ni ka all India climbers nanta ngade ru mountaineers di ngalapan dep sipun ki course bar nglayo ru kum ki official ha ka national sports climbing na kalian jonga nga sngok men sibun ba lengba ka jing penbit ka jonga na kalian jong ki kini ki khna NCC ru na kalian jong NCC nang ni na po sngap sim ru ka itu yang kum uwe na ki no hikai na ka penta kata ti na kalian jonga kalong ba nga kentu ya ki samlai jongi na ka dong ka than ba kin sim khia ka ka kam khnang ba kan long ka jing man toy ki wei pan hoi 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 ka TMC si Turki sentil di kalayaban punai hoi ka TMC si Turki sentil di kalayaban tingkai Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkela